Haka arp nyutri kebenai naiwing UMLA congkama korwat konstituensi uba arenik ton el tongkhar harengkat kajingwan senran lang kiri rengba ulelet pencurep kendit ya kajing tei congka sab sentar kajaka sumar nongpang kabadan haka sunang penden lengdo southwest kasihil haka tei kajing le jurep uba tongkhar ulayatu uba kasorkar jela lengba katanat ka kocekya kan zayo ban plino syen ya kani kajaka sumar kenang ba kipat ba jong kisnong ba marjan kenyo jing mentoy Shushu ula ongru baka jing pli ye kene jaka sumar kalongru kum kadak jong ka jing ai subhas Christmas ye ki pajba jong ki santili gisnong kumban supen pau ya kate ka sab sentar la pentre ka jing mang pisa ka basan paulak tame e bat kaban sa penyo jing mentoy ye ki santili gisnong kata ka snong manat mau bidong lu mau ba pendeng lindo pat penden solang Play go. Ai mình ri ra ban sai kan penirel en ya wan ban wan jingo ya kene ka sub sentar hang ne hamanat kadi ka surprise inspection ya ka bang simla ajing tip ya ki officer ya ka panwen ru ban wan jingo ya kene ka sub sentar da ka ba ngila kwa ban wan plino ya kene ka sub sentar but ngam pertip lah kala dep ne kan gomno tan so kuma ne tata bani iba kuma kalong mentah ka ne ka sub sentar kala ibit kala ibiang ya ka bang si on plino ngin si on pun na la gomno kwa ba shwa ka Christmas ngin ban ai ka Christmas gift ya kene ka dong ka than ya kene ka san snong chene ya ka bakin yo kene sub sentar ha ka ba ha kene pos nam baro kalau don ta kijing pos new andre om simlau kam simlau don kano ka jing arab la kaliang jong ka sarkar ban yo pli kum kini ki sub sentar ki jaka aju sumar ya ki pajba ha kene ka dong ka than ha kene ka san snong ti kibelti hadin bela pli kene kalong ka jing matoy ya ki pajba jong kene ka dong ka than la kalong ha ka jing yarap ya ki bastom kilong kemi ki kelung ba dia baro kijat in persang ban yo i ba kene kan long ka cikar ku ka ban sakri ya kini ki pajba jo ka dong ka than nah wa ban angnut ba ngin yo ban ai Christmas ki pajba ba gin say penbet ngan saya ban ikran ban i minister jong ka health ha ka bangin yo ban penbet ka tarik ban yo ban wan plino e kene ka sub sentar kana ba yo ban sedang no la kuno i kwa ban i ba syua ka uni snam ini ban sedang ngan sub sentar ngan ban ai ki sakri pajba boleh sibon